Hadin kejing yok pediang ye kejing ujor na ki kemi ki kpa bat ki kena skul ki bapuli hapok ke skul Jawaharlal Navodaya Vidyalaya JNV Nongstan halor kejing jot bat jing tor ke hostel Kinthei ha kate ke skul kasing Federation of Khasi Jain and Garo People FKJGP Nongstan Circle menta kasngi kelale banya kendo yo principal jong kate ke skul. Habai kren begitu khot jong seng principal jong kate skul ulo ong bakadon ke jingkho ke plastar haki kenro haki hostel Kinthei bat chinrang Henry keladon ke jing maramon ya ki benta ki balakho bat jot bat ulo ong ru bah bayadei bat ki bapun ke jing don kam ha ke skul nakaliang jong principal ulo tho shiki bor ki bahalor bagin chimkhia nakaliang jung ki khot ka seng ki lapan jing bedru ban ne jurup ikate ka hostel ha ka bala senran lang de ki khot jong ka seng ban ne jurup ya ki te ki jakasa jung ki khna kanthe bad ha te ki jing jurup ka seng kala lap ki ladon shisha ki benta jong ka hostel ki bala jot pat senjor bat don ru ki benta bala maramot nakaliang jung ka FKGP Nongstan Circle hadin ba ka jing od nam jung ki khna puli ha ka school JNV di Gilawan ban jurib hi dari jung khmat bat nilai kendu yai principal jung kanika JNV di hadin bang nilai kendu yai nilai keren bat nilai lelang ban jurib ya ketika hostel jung Kinthei nilai syam ban nilai lapsha ba ka jingduna ka don habai dei bat ka plastar bat katei ka lakta sekadai ya ki khana puli hakathia akadam di nilai yo ru ban keren bat i ba ila kularu ba nakaliang ka jong i ba ila ai ka jing tho sha central government ban penbiang ban yo repairing abai dei pakai ka hostel Kinthei tingi ru ba sibun ki jing duna ha kani ka JNV ko menta ka ba ngi ba kani ka parking ru ba kambiang ti kano ki i jenjar ya ki kimi ki pa ba ki wan shaw la jong ki kun ba ka parking damdon ya ban yaj na jengai sa jengai ban rai kitiar kitar nak menta jongki di nakaliang ka jingiru ibu ka jingkepat sa ka sarkar ba jan ai jing tho ai kini ki arteli ya ka sarkar jela ba ai jing tho ya kini ki arteli ki jing ki bang UI ya kini ka por ka ba hostel Kinthei bat kini ka parking ka ba long menta ka ba bu jing ya ki kimi ki pa baru ya ki kena hostel ka ba kena hostel Kinthei ka ba tia ki ba dam hangtei di ngi kerpan ya sarkar jela bukan ai jing tho sa central government ban penbiang abai dei bat kini ki arteli kimat ban nakaliang ka jungiru ngisngo ban Yaibuddin ban ngin sa airu ka jing tho sa EDC jong ka West Kasihil abai dei bat kini ki arteli kimat